Khublei shibun ïa phi ki para bangeit ba ïeit. Ha kane ka janmiet, ka kyrteng ka jong nga ka dei u Happiness Tympuin, ba na kine ki thaiñ Nongstoiñ. Nga ngeit ba kane ka video ka jong nga kan lap hapdeng jong phi ha ka met kaba koit ba khiah bad kaba dap kyrhai da ka jingïeit ka jong U Blei. Paralok ba ïeit, nga don kawei ka bynta ban ïakren bad phi ha kane ka janmiet. Kata ka long ka jingai sha ka kam ka jong U Blei. Nga kwah ban ïathuh khyndiat ïa phi ïa kawei ka story mo. Ka don kawei ka briew kaba ong ba, balei mynta ai sha ka kam ka jong U Blei? Ka pyndonkam tam ïa ngi ka long ban ai ïa ka mynsiem kein sha U Blei. U Blei u donkam palat ïa ka dohnud kein, u donkam ïa ka mynsiem. Ngi ai ka mynsiem sha U Blei. Kam dei eh ba ngi ai sha ka kam jong U Blei lyngba ka pisa lane kano kano ka jingai. Te nga ruh nga la jubab kein. Ka lehse U Blei u pynsngew ha nga kumta mo, nga la ïoh kem sbak ha kajuh ka por. Bad nga la ong, lada phi la ai, phi la ai kat ïa la ka dohnud, phi la ai kat ïa la ka mynsiem, sa kaei pat phin dang ïeh tyngkai? Die noh ïa kine khyndew baroh, die noh ïa ka ïing ka sem baroh. Ai sha ka kam ka jong U Blei. Te paralok ba ïeit, ngan ong ha phi, para bangeit, kiba bun ki kren kumta. Namar balei nga ong ha phi? Ba namar ba ki bynnud ban ai ei ei sha ka kam ka jong U Blei, ki shu tyrwa sngewbha da ka dohnud. Hynrei ban tyrwa ka spah te em. Ba bun ki long kumta em. Te namar kata ha kane ka janmiet nga pynpaw ha khmat jong phi, balei ba ka kam mission ka jong ngi, balei ka kam ïalap ka jong ngi, balei kata ka kam evangelism jong ngi ka suki. Bad balei ki balang ki jong ngi ki duk. Bad balei ba kata ka jingleit phah ïalap sha kiwei pat ki jylla jong ka ri India ka suki haduh katta katta. Ka dei namar ma nga, ma phi, kiba long ki nongbud U Jisu Khrist, ngi long kiba khapnap than ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Ka la pynsuki noh ïa ka kam ïalap. Te namar kata ngi don tang 2% ha ri India ki Khristan. 70% ki dei ki Hindu. 27% ki dei ki Muslim. 1%, 2% ki dei kita ki Sikh, ki Buddhist, ki Jainism, bad 2% ki Khristan. Ki man la ki jait balang baroh. Uei uban leit ïalap sha kine ki 98%? Kata ka long ka jingkylli. Dei ma nga, dei ma phi, kaba U Blei u khmih lynti ban leit ïalap sha kine. Ne phin ong ba U Jisu un da wan biang da lade ban wan ïalap? U la shaniah ha ngi. U Blei u la shaniah ha ngi. U Jisu u la shaniah ha ngi. ban ïalap sha kine. Te namar kata ko para bangeit ba ïeit nga ong ha phi. Ka kam ïalap ka long kaba donkam haduh katta katta. Ngi long ki synran ki jong u Jisu. Ngi long ki shipai ki jong u Khrist. U Jisu shuwa ba un kiew noh sha bneng, u ong ïa kine ki ktien. Khie leit ma phi sha Jerusalem, sha Judia, sha Samaria, bad shaduh ba kut ka pyrthei. Khie leit. To da la ïalap ïa ki ïa ka kyrteng ka jong nga. To da pynbaptis ruh ïa ki ha ka kyrteng U Blei U Kpa, Blei U Khun, Blei U Mynsiem Bakhuid. Te kito ki para bangeit ba ïeit, ki nongbud Jisu Khrist ki la na ki pateng sha pateng, na ka pateng sha ka pateng, ki la leit noh baroh sha U Trai. Ki la ïap. Te ma ngi mynta kiba dang im, ka dei ka pali ka jong ngi ban ïalap ïa U Jisu Nongpynim jong ngi. Namar kata ha kane ka janmiet nga ong ha phi, ma nga ma phi ngim lah ban leit ïalap da lade ban ong ba ïa mynta ngin ïa mih noh na la ki shnong ki thaw, ngin ïa leit ïalap noh. Ngin ym lah ban leh kumta. Ban dang ale ngam don sap ïalap. Te hynrei kaei kaba ngi dei ban leh ka long ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Ngi dei ban ai sha ka kam jong ka kam ïalap. Kano kano ka balang ka bym ïalap, nga ong ha phi, ka dei ka balang kaba ïap. Mih noh na kata ka balang ka bym ïalap. Kano kano ka balang ka bym don ïa ka tnat evangelism, mih noh na kata ka balang, namar kata ka balang kam ïalap. Bad kam shym la pynurlong kata ka jingong jingsngewthuh leit sha ka pyrthei ban pynlong ki Khristan. Namar kata para bangeit ba ïeit nga ong ha phi, ka kam ka jong ngi ka long ba ngin ai sha ka kam ka jong U Blei. Haba ngi ai ruh, ngim dei ban ai da kaba shah pynbor hano hano ne, ha lehse ki rangbah balang mo ki ong ïa ngi, sngewbha sa ban ai shah pynbor. Lane da kaba ngi ai na kaba sngewbynnud. U Blei um nym sngewbha ïa kita kiba ai da kaba shah pynbor. U Blei um nym sngewbha ïa kita kiba ai da kaba sngewbynnud. Hangne ka don ka ktien ka jong U Blei kaba kren shaphang kata mo. Te ngan pynpule ha phi ïa kata kaei kaba la thoh. Ngi lah ban shem ïa kata na ka shithi sha ki nong Korinth kaba ar, ka lynnong kaba 9 bad ka dkhot kaba 7. Sngap ngan pule. Uwei pa uwei na phi katba u thmu ha la ka dohnud, kumta un ai. Ym na kaba sngewsih lane na kaba pynbor. Namar U Blei u ïeit ïa uba ai da kaba kmen keiñ. Namar kata, para bangeit ba ïeit, nga ong ha phi, haba phi ai sha ka kam ka jong U Blei, wat buh ïa kata ka jingsngewbynnud, wat buh ïa kata ka jingsngewbynnud ïa kata ka pisa ba phi ai sha ka kam jong U Blei. Lane kam dei kaba dei ba namar ba la ong palat ki rangbah balang ba hap ai. Ka dei kata ka jingai da ka jingkmen sha ka kam ka jong U Blei. Ka dei kata ka jingai kaba da la ka dohnud namar kata ka jingïeit kaba phi don ïa U Blei, kumba U Blei u la ïeit katta katta ïa phi. Nga la tuh khana ha ka balang jong ngi hangne ha shnong mo. Ki don kito kiba ai ïa kawei na kaba 10 sha U Blei. Bad ki ai, ki ai ai na uwei u snem sha uwei u snem, na uwei u snem sha uwei u snem. Bad haba ki ai kumta, ngam ju ïohi ba ki kyrduh kata kaba phylla. Ngam ïohi ba ki la kylla duk noh. Ngam ju ïohi ki ba ki ong ba ki la duh shet namar ba ki ai kawei na ba 10. Hynrei nga la pynban ïa ki ba ha uwei u snem ki thied Maruti. Ha uwei u snem ki la thied sa da ka Swift. Ha uwei u snem ki la thied sa da ki Bolero. Ha uwei u snem ki la thied sa da ki Scorpio, pynban da kumta. Kata ym dei ba nga thok ba nga shu thaw mo, ka da don shisha kumta hapoh shnong jong ngi. Te don mo na pdeng jong phi kiba khapnap sha ka kam ka jong U Blei, kiba la man riewspah haduh katta katta. Ngan ong ïa phi kawei mo. Nga mynshuwa ruh nga long kumta. Te nga don pisa 10,000. Te nga ong ïa pisa ngan save noh phi mynta. Ngan save noh ïa pisa. Te nga mut ban ai sha kam jong U Blei 1,000 mo. Te nga sngewbynnud ban ai phi. Kata ka long ka jingpyn, lehse ka dei ka jingktah jong u mynsiem bymman mo. Te ngam treh ai shuh, nga ai tang 100, 200. Hadien kata, kata ka pisa baroh 10,000 nga la shu duh ei noh namar ba shiphang la shitom uwei u khun, shiphang la shitom uwei u khun, shiphang la shitom uwei u khun, shiphang dawa kane, shiphang dawa katai. Baroh 10,000 ka la shu lut ei, khlem don ei ei. Kata nga la shem ïa lade. Namar ba ki khun ki shitom noh sa leh kumno. Namar ki jingdawa kiba bun sa leh kumno. La lut baroh pisa. Te mynta ngin ïa phai na ka ktien ka jong U Blei. Kata ka long na ka kitab jong u Malakhi, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 10. Sngap ngan pule. Wallam ïa kaba 10 baroh sha ka ïing jingkynshew, khnang ban long ka jingbam ha ka ïing jong nga, bad to tynjuh ïa nga te ha kane, ong U Trai ki paid, la ngan plie ne em ïa ka jingkhang jong ka bneng ha phi, bad theh noh buk ha phi ïa ka jingkyrkhu katban ym ngam jaka shuh. Thohkai U Blei hangto. Une u Malakhi uba dei u prophet jong U Blei u thohkai ïa kato. Pyrkhat ko para bangeit ba ïeit. U ong wallam kawei na kaba 10 sha ka ïing ka jong U Trai. Bad u la ong ba sa khmih, la ngan plie ne em ïa ka jingkhang jong ka bneng ha phi, ïa ka jingkyrkhu katban ym ngam jaka shuh. Kata nang khapnap, kata nang shem pap. Dei ne em? Ka ktien ka jong U Blei kam ju kren kai lano lano. Dei halor ka nongrim nga ïohi kito para shnong jong ngi kiba ai sha ka kam ka jong U Blei. Ka dei na ka Old Testament mo. Kane ka dei na ka Old Testament, Malakhi. Ha ka New Testament lei, nga shu ban ong kumne. Ka dei ka Old Testament mo. Bad kiba bun ki nongïalam balang bad ki para Khristan jong ngi ki ong ba em, kato ka jingkren jong u Malakhi, ka jingkren U Blei lyngba u Malakhi ka la long ba ka dei ka Old Testament, kam ïahap shuh bad ngi. Kam dei shuh kata kawei na kaba 10. Mo? Te nga ong ha phi. Ha ka New Testament lei U Blei u pan baroh kat kaba phi don. Ym dei tang kawei na ba 10. Pan baroh kat kaba phi don. Ai lut sha U Blei baroh. Te namar kata ko para bangeit ba ïeit, nga ong ha phi, U Jisu haba u wan sha kane ka pyrthei, um wan ban pyndam noh ïa kane ka hukum barim lane kata ka Old Testament mo. Hynrei u wan ban pynskhem. Namar kata ko para bangeit ba ïeit, nga ong ha phi, balei ngin sngew sheptieng ko para bangeit ba ïeit? Namar ba U Blei u la kular ha ngi ban ong, to sa tynjuh ïa nga, la ngan kyrkhu ne em ïa phi. Namar kata nga ong ha phi, to ngin ïa ai shibun shibun sha ka kam jong U Blei. Khnang ba kane ka mission ka jong ngi ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei kan da seisoh shibun. Te para bangeit ba ïeit, ha kane ka janmiet nga ong ha khmat jong phi, ïa mynta ka la dei ïa ngi ban ai kham bun sha ka kam ka jong U Blei. Namar kata ngi dang ai sha ka kam jong U Blei kham bun kham bun, ka jingkyrkhu ngi ïoh kham bun kham bun. Kata ngi dang ai bun sha ka kam jong U Blei, kata ka jingkyrkhu ruh ka dang bun. Nga mynshuwa kata ka 1000 da ngan, lada ngan ai sha ka kam jong U Blei, nga tharai na kata ka 10,000, ki khun jong nga kin ym shym la shitom. Te hynrei namar ba ngam ai sha ka kam jong U Blei, ki khun jong nga ruh ki la shu shitom. Bad ka pisa jong nga ka syrwa ei lut baroh namar shitom ki khun. Te namar kata, ka jingkyrkhu jong U Blei ka long ba kawei kaba nyngkong eh ka long ba u pyllait ïa ngi na kita ki jingpang, u pyllait ïa ngi na kita ki jingmynsaw. Bad hynrei kawei pat kaba U Blei u la pynkyrkhu ïa ngi ka long ban ai kam kaba biang, un pynkynduh ïa ngi ki kam kiba pynïoh long ïa ngi. Teng teng mo, ngan batai ha phi khyndiat, ka long kumne kein. Leh ïa kane ruh ym long, leh ïa kane ruh ym long, leit die sha ruh ym ïaid, leit trei dewïong ruh ym long, ym mih, leit bret kai pisa shato, leit trading shato ruh. Oh, sha bam ei da ki lad. Kata kein kata ka jingbym kyrkhu jong U Blei. U pynkynduh tang ki jingeh suda kat shaba leh. Hynrei nga ong ha phi, lada U Blei u kyrkhu ïa ngi, u pynkiar noh ïa ngi na kaba kum kita. La dei ban leit trei ïa katu ka jaka, tu ba jaka tih dewïong, shu buh nga namar nga trei dewïong mo. Te lada nga mut leit tih katu, ka don noh kata ka bensim lane ka kdat noh shawei. Ba lane utu u trai um ai shuh utu jaka namar ba u ai noh shawei. Lada leit trei ma nga tang la duh ei em. Te lada leit trading ruh, lane trei kano kano ka jingtrei mo. Te ngi kynduh tang ki lok kiba bha, kiba ai shan ban ïa ngi, ong trei seh ba ïa kane ka kam. Shim kane ka pisa nang buh ha phi, pyntrei katu ka kam. Bad la trei ym nga ïoh nong bha, kumta kein ka jingkyrkhu jong U Blei. Kam dei kaba ong ba shu u shu wan abit sebuk ka lut 10,000 ne 20,000 sebuk U Blei na bneng. Kam don kum kata. Te namar kata, shane ngi ong kano sip. Te hynrei Khristan wat ju pyrkhat shaphang kata kano sip. Ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei, para bangeit ba ïeit. Lane ka dei ka jingtim ka jong U Blei. Te namar kata, Lada ngi ai shibun sha ka kam ka jong U Blei, ngi ai kawei na kaba shiphew sha ka kam ka jong U Blei, ngin sa shem kein ko para bangeit ba ïeit, ba U Blei un sa leh ei ei na bynta jong ngi. Te namar kata, lyngba kane ka khubor ko para bangeit ba ïeit, nga ong ha phi ba ngim dei ban pynnud sha ka kam ka jong U Blei. Ai shibun shibun sha ka kam ka jong U Blei. Ïarap ïa ka kam ka jong U Blei. Hangne ha ri India jong ngi 98 ngut kim ithuh ïa U Jisu uba long U Blei u jong ki. Tang ar ngut kita ki Khristan. Uei uban leit ïalap sha kine 98 ngut na ka 100 ngut? Ka dei ha nga, ka dei ha phi. Namar kata ko para bangeit ba ïeit, lada ngim ai sha ka kam jong U Blei, kam dei tang ba ngi duh ïa kata ka jingkyrkhu mo. Ka lah ruh ban long ba ngi hap leit dujok na bynta kata. Namar ngim shym la ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ko para bangeit ba ïeit, tang katne nga ngeit ba phi sngewthuh. Ba nga request ruh ïa phi ban, lada don kum kine ki por kiba nga pynmih video shaphang ka ktien ka jong U Blei, sngewbha ban peit lem mo. Te ba ngin ïakynduh sa ha kawei pat ka taïew, nga pynmih beit man la ka taïew. Te nga ngeit lyngba kane ka jingkren ka jong nga mynta, te phin shem jingsngewthuh. Bad lada phi la sngewthuh bakla ruh, lehse nga long noh kumban pynkynmaw kein ïa phi. Te ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. To U Blei un long lem ryngkat bad phi. Un ai ïa phi ka met kaba koit ba khiah. Un ai ka kam ka jam kaba ïaid beit ha phi, ba phi lah pyndap ka jingdonkam ka ïing ka sem. Bad ban ai ruh ka spah ha phi, ba phin lah ban ai kham bun sha ka kam ka jong U Blei. Te tang kane hi, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.